Na ka jing yo jing tip ka ba wur wer balik si na ka jing pin ki khindiat sngi bala thong byang u Professor Prabha Shankar Shukla kum u Vice Chancellor jong ka North Eastern Hills University ki samla puli jong ka North Eastern Hills University ki badan ha ka shatri jong ka ni husu ringkat ka KSU ni hu unit hakan riu tarik uleber ki la pinlong ka jing ap kamang hakmat main gate ni hu bat ha yeng sa jong u badru kila pinlong ki samla ban khang tala ya barok ki khirdop kanihu lait no tangka khirdop ka baar ne gate tu na sha ban pli da ka bala pinlong ki te ki samla ban apahara haman la ki khirdop kanihu kani ka jing up ki samla puli kadai hadien makila yo jing tip ba UVC ula thmu ban wan rong hapo ka shlem trekam kanihu bat ubaladon ha airport Guwahati kat hadu da kemdum ki samla kanihu su kidang ya satar ban persha ek jingwan rong UVC namar ke jingdawa bo UVC udai ban resign no bakinam sha e uni UVC bo unwan yu kejat hanihu kumban shu pin kan mau ki samla puli hakasnem balalai kila pinlong ke jingye ki persha e UVC bat dawa bo udai ban resign no nakakam namar ke jingbamla jung u ban trekam kat kum karu kom bo udai ban tre bat kabala pinlong yu u bo unja asendan naka jaka trekam kat hadu minta haba pinpau ya kani lingba kilat pathai khubor u president jong kani husu usamla sandi sotun ulo ong kumba kalong hakisngi baladem kisamla puli kila persha ye kejingle jong u VC bad hadu menta kendang persha bad da leiru kinom ailat yo u bo unyu kejat hapo kani hu halor kejingmi khubor dang shen bo u VC trekam lingba ko online nakalyang kani hu kalabu jingkli kumnu ula bantrekam lingba ka online haba udona ka shuti kaseng kabu ka jingma madalai leiru kinom ailat yo u bantrekam lingba ka online ni unwan hapo campus hindai ka jingdawa jongki ka dei bait bo unweng no yo u kumunci ong gi sngi gi benai ki bralen ngadap kren sai ba dalili rukim ailat university banwan yu kejat ka ni university ka jungi kumeneru menek siru kum nakaliang kajungi ngi ojinte bo ong bo unwan join physically unwan hakani university te nakaliang kajungi marmar ngila pengkre badru ngila khangno ikani ka administration bangimnom ailat bo unwan bo unjoin hakani office te bot kumjuru ngila khang ikini gigiet ki bo pher hakaba u yo persang ban rung niki giet te nakaliang kajungi ngila hap khang bat ibi bot kumju ka giet te kumbo phlai ihi ha ki khinjat singi bo la I press bo ong ba u join ya kata ka you na you kata ka office online te kawi ka jikali ng kwa ai na kaliang ka KSU ba ni hu unit na bat na ka ni husu ba kumno ya kata ka jing join ya kata ka earn leave ka jong u ula ban chu ai tong na kata online umut kumno ba ka ni university un pun chu shat bitang kita ki lingba kini ki social media ni ki online mode Andre nakaliang ka jungi dalili ru im ailat ada dei kata ka online mode ru ni nakaliang jungi minum priang badru in sa thok kata ka wegashti nakaliang ka jung ka KSU ni unit bakani husu bangim no pedang ya kata ka jing join jung u nakata online mode bat kumjuru da ka physical lele dalele ru ngam no mailat on yu kejat yang ka ni university ti kumangila iya kinjat ski ki balale ru u we ni ki brio jaka ministry ukran ong bahana tong nakata ka jing dawa jung ki samla puli amnam la banwang yu VC andai udim songthu ba nakaliang jungi nidawa amdi ba ong bashudawa krem kanong rim nidawa bat kanong rim bat kumjuru lapha ya kata komiti bakan wan hakani university ka jungi badu nakaliang ka jungi ngila submit kita ki jingdon kam bat kumju kita ki evidence ki proof persa uni shukla ke bolole hakini ngila islam kanthi handai balipat kata ka report hadu mentaru amchem la circulate nala amchem la pensngo ne peni ingi ya kata ka rai ka bakishim based on the report Syukurlah upa banjoin penban yang upa banjoin man banjoin ke office ke university ke jungi ti nakalja jung ke jungi hi kumangi lai keren usini kong dalili ru mailat bat kumjuru ngila thok kesti mencisngi ba de ban pelat no ya kata ka result jo kata ka report ba hadu mentaru ngi sa umdum ki samla puli kim yo kata ka jingshai handai ngidang dan kata ka ke jingshania ke ministry hadu kini singi balalen handai menta andeng ngila ibu ni syukla wan le don bor wong banjoin kat ba
nakaliang ministry kapat ai direction kanunu ka direction ru ni shukla kwat le don bo kani ka pen I let's say kadan ke jingye kran ne ka jingye slok hapring maki handai changi pat kim penchai ke ru ti nakaliang ka jungi hi kumbang ye kran us ni kong bagi scam badalili ru kam namai la bon wanyu kejat komuni shukla barjala bon le thombor kani ka university bat kumju ke jala ka jungi mencuang ti nakaliang ka jungi dia ngila shem me kata karai rongba banang banjing scam bet bom namai la ju ni watla katugi katuku benai ke balalet ha usam balalet ngilai syak stom bat ngila syak jingin kamshim la bam la khan rusngi re mentali soben up time miet le kamshim kamnum dan kanunu ka jingye ngi ban am nakaliang ka jungi ngin up bet but tat deba ngin pat yok ta kan sana report bat kumju ru bau ni shuklam num pendam nakaliang ka jungi ru ngin jing scam bet bom namai la ju kani ka jingi ki jungi kalajan kalayat ke benai ke besar hari hadu mentaru nakaliang ministry nak state government kamdan kanu ka jing kemuncung kajing shim action nani kanunu kajing kenjok ketien ban ong ba kumnu ban le university handai penban ki shupen up ingi kata kajing kanong rem ong kata ka report ngimpat yo ne kata komiti kapat pensngau handai ngengit ba lada nakaliang ke ministry na ke state government ke shimkhia ban ong ban pen kloy ne pen stat biya kata ka report ne ke komiti ngengit ba mengiru nginyo kata jing sai ka kapor ka babyang hi lada handai kaditong da ka jingle ka union ka ministry buat kumju ka state government bakimya shimkhia de nak ta daw mengiru ngim yok ta ka jing sai hadu ni skin ka mamta chuang hi kum philapan sko phi ba ni kadong yak ta ka exam manta mo ya kata ngiru ngi pedyang hi ba ka yak ka exam buat kumju ka shim jing ngi banong bangin apa harasa handai na pedeng kinang ngilam juga ke union kumju kini husu kidan baki dan exam atas ni dan kibadan lasai teka kadan be kanunu ka macung ka break ti nakaliang ka jungi kinunu kibadan break ni bu be kata ka ban pali mo bangin ap sis ni bam badan exam ki puli kot choi ki bam dan exam ti ki ap tingi ya be kum ka pali tu fi jing tip bol ya kata hi menem step hi nakaliang ki administration kilawan approach ni hakaba kelak part ingi naka case unit bakunjo ya kanesu kaba ngin play ya ki gates ke bang lakhang bad ka office ke lakhang ban ya alat bakan function ka university rei nakliang jungi kumilong ba kajitmu jong ne shukla ban wan yo kchat hapiam kan school ba mengingin ni scam ron bangin dale ginam sha yu katai ko ginam jungi ke ba pinjang bang yang ba dom tam ne walang dan hapten ka examin ko prepare na ki prasna pulih rei hadu asking istu ba kajing ba kajing tunjo ka dei ya ka ri macam ri bro ko we te ngiban se walang japren exam ngimi khman ban ya bandawa ya ka ke ba ngila dawa do sistem ke baladam te ya ka jingdon jong wisi ya ka haj out rene ka jika udon ye tang patip sai Henry nakiliang kian kiwan keren yang itang bah kadu asngipat ya ka jika udon se ulak bandon hago tine ulak bandon sha kiwi pat jika ka bau re namar se kitu gi samba da bro don haslong tang ba ude pat menuba pendrit dengan u kata ulak bantip